khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Da khublei shibun paralok jong u Nongsaiñ Hima. Phi la poi biang wan peit kane ka channel jong ngi ha YouTube, bad mynta ka sngi wallam ïa phi sa kawei ka khubor ba kham kyrpang. Kata ka dei shaphang kawei ka NGO kaba la tip kyrteng ka Pulse mo. Bad kane ka NGO ka dei ka seng bhalang jong ki riewieid ki mrad, kiba ieid bha ki mrad. Khamtam haba dei bad ki sawïew lane ki mrad kiba ri ha ïing, te ki peit ki plan shu mynta da don kano kano ka accident ba jia ïa ki sawïew khamtam, ka mut ki briew ki lah ban phone sha ki na kane ka NGO ba ki leit ban ïa ai jingïarap ïa kine ki ksew bad kito kiba thiah madan. Bad ha kine ki por lockdown ruh, lyngba kane ka NGO ruh ka leh bun ki haba ka ai bam, ki ai bam ai dih ïa kine ki ksew. Te kumjuh ruh, lyngba kane ka NGO ka la ïarap ruh ïa bun tylli ki ksew kiba accident, kiba ïoh jingpang, kiba don ha surok, kiba ym don trai. Te haba dei ba kane ngin ïoh ban ïakren mynta bad khyndiat ki nongïalam jong kane ka NGO. Te paralok to ngin ïa leit phai sha ki ba ngin ïoh ban kham tip kham bniah haba dei ba kane ka NGO ka jong ki. Hello, my name is Anjali Paul. Nga dei na Paws Shillong, which is, ka dei ka NGO ba sdang ha snem 2018 to 19. Ka sdang nyngkong ka dei ka group ba tang ki briew ba ïa ieid ksew, ba ieid mrad. Te ki shu create ka WhatsApp group, kein kumto ki ïa create ka WhatsApp group ïa shna, te ki ong ba, yeah, let's just try to help the strays. Nangta pat ki bun ki briew ba ïa join, ngi ïohi ki bun ki briew ki paidbah ba ki ïa kwah, ki ïa mih shakhmat, ki wan mih khmat, ki wan ïarap ïa ngi. Nangta pat ki ïa wan lang kein, ki wan lang ki join ka group jong ngi. Puppy! Lulu! Yay! Akan Tito Manin! Nga ruh nga dei recently, but not recent, it's been 1.5 years ba nga dang join ka Paws. And nangta ngi sdang bun ha ki rescues ba ngi leh. Ki briew, ngi don ka Instagram page, through social media hi na ka, thankfully, thank God for social media, ba bun ki briew ki ïa lah ban contact ïa ngi. Ngi ruh ngi lah ban contact ïa ki briew na bynta ban pan donations lane ban wad ki foster home. Ba ha Shillong ngim don re ki shelter home ïa ki ksew ne ki miaw ne any animal, so to say. Ba ngim don ka shelter home. No NGOs, no NGOs in Shillong kim don, te ta ka daw ngi, that's the difficulty that we face. Ba ngim don ka shelter home. Tangba na ka daw ka social media ngi lah ban connect bad ki briew, bad ki paidbah ba kin ïarap ban ïa ka foster home lane donations. Ki bun ki briew ki don ba ïarap ïa ngi, ki ai donations ïa ngi, ki ai ka ïing, ki ai jaka ïa ngi ba ngin ïa buh, ngin ïa sumar ïa ki ksew. Te ba ngin da rescue ïa iwei, tang iwei ksew ruh, da dei tang iwei miaw ruh, khun miaw ruh. We face a lot of difficulties when it comes to foster home. Ba bun ha ki briew kim ju ïa treh ban buh ksew lane miaw ha ïing ba long ki ong ki kynjing lane ïoh sma, kin da don jingpang ïa ki bit lang sha ki briew. Kam ju long re kumto, kam ju bit re sha ki briew. Kata one message is that it doesn't affect the people. Tangba bun ha ki don pat another 50% of the crowd ba ki ïarap ïa ngi. Dei ki ksew ba la ka jingpang da don skin infection. Ba kin ïa sma, ki la ïa sma ne ki long condition, terrible condition, tangba ki ïarap hi ïa ngi, ki ïarap, ki ai, ki pynbiang ka bam ei ruh ki ksew. Tangba ki members jong ngi ruh ngi ïa don around 10 to 15, 10, 15 ngut ki members ngi ïa don. Bun ki members ki dang dei students, bun ba ki dang, ngi dang ïa trei. Te bun ki por ba dang ngim ïoh donation ngi ïa leh kumno, ngi ïa ai hi da pocket money jong la jong lane da salary system, whatever. A small amount ngi ïa add ha donation box jong ngi. So through that ngi ïa try long, we can't give 100% every time, but we try. But we to help as many animals as we can, because ki briew ruh ki ïa contact ïa ngi, bun sien ba ki ïa contact about many severe bad cases. Tangba sometimes our hands are tied because we cannot do anything ba ngim ïa don kata ka shelter home. Dam don ka shelter home ngi ïa jynjar ha ba ki accident cases, so suppose kim ïa don shuh, long, might sound wrong, tangba kim don kjat shuh lane hind legs and all that. They don't have it at all. It's completely broken. Ki briew kim ju ïa treh kan ban buh sha ïing. Teng teng ki members jong ngi ruh ngi ïa buh ha ïing, tangba bun ha ki members jong ngi ba ki la don lypa three, four animals, te ka jynjar kan ïa ngi ruh ba ngin ïa buh tam because ki trai ïing ruh ba kim ïa shah. So da ngi don ka shelter home ha Shillong, da don tang kawei ruh ka jaka barit ruh ngin da don ka shelter home, kan ïarap bha ïa baroh ki NGO ha Shillong. Ba da ka long kumto, da ka don just a five room space also, da ngi ïa don ka ïing lane ka jaka ban buh ïa ki, ban sumar ïa ki ksew, kan suk bha ïa ngi ba ngin lah ban ïarap shuh shuh ïa ki strays, long ban buh ka jaka. Ngi shait ïoh call, ki briew ki shait call ïa ngi, long ki shait ong ba kine ki ksew ki ïa, ngim lah ban thiah da miet ba ki ïa shoh, ki ïa ïoh ha surok, ngim ïoh thiah da miet. Ki shait ong ïa ngi ba wan shim noh ïa kine ki ksew, rah noh shawei shawei. That's not possible. Relocation for dogs is illegal and it's not right. You cannot do that. Ba ki ksew ki shait don territory la jong. Te da shu weng iwei i ksew ban leit buh from one location to the other, kam sngew ïahap, long kam ïahap re kata ban ïaleh kumta kan. Te ki briew ruh ki dei ban sngewthuh ba this land is theirs as much as it's ours. So we need to give them the space. They have the rights too. Mynta ka NGO jong ngi long ngi ïa strike ha ka one goal, which is sterilizing dog, so that ba ki ksew kynthei kumto kim nym ïoh khun shuh. Long kata ka kan sa pynduna ha ka population jong ki stray dogs ha surok. To in that way it's easier also. Plus da ngi sterilize ïa ki ksew shynrang, they are less aggressive, their temperament comes down a lot. And for this I would like to mention ba i don iwei i family, very humble, very, very down to earth, very lovable. Dei kyrteng Kong Natasha Nongrum, ba sah ha Fire Brigade opposite the football ground. I ïarap ïa ngi, i ïarap ïa ngi na ka liang donation ruh, i ïarap ïa ngi ba i ai jaka ruh ïa ngi hajan ïing jong i, ha terrace jong i, i ai ka jaka ïa ngi ba ngin ïa buh, ngin ïa sumar ïa ki ksew. Ba man ka sngi ngi ïa kem iwei iwei i ksew, dei kynthei ne dei shynrang, ngi ïa lam sha doctor, ngi ïa lam sha veterinary doctors, ki ïa leh surgery. Da la dep ka surgery, kito ki ksew ki donkam ban sumar at least for 1 week, shi taïew ar taïew, ba kin ïa don under care. Ban ai dawai ïa ki man ka sngi, ban pynbiang ka bam haduh ba kim pat law ka stitch. So i Miss Natasha Nongrum and her family, they have been very humble towards us, towards the animals, ba ki ïarap ïa ngi, ki pynbiang lut, long bad ka bam ruh ki pynbiang, ka jaka ki pynbiang, everything, nadong sha dong ki ïa pynbiang. So we're really, really grateful to them, like, to their entire family. Bun ki briew, ym dei tang Miss Natasha Nongrum, ki don ki briew ba on a daily, long, monthly basis, da dei tang 500 ne 100 ne 1000, any amount, ki shait ai beit ïa ngi ba na bynta ki strays kein ba ngin ïarap ïa ki. And I think it's a beautiful journey whenever we can, long, ngin dei shim iwei i ksew ruh in a very bad condition. You'll get to see that. We'll share our videos and our experience. Ngin dei shim iwei, ngin dei rah iwei i ksew na surok, por ba they're in a bad condition. Kim trust re ïa ngi, ki byrngem ïa ngi, ki kwah dait ïa ngi. Tang ba Da dei la lait sngi, shi sngi, ar sngi, shi taïew ei, ki sngewthuh ba ngi ruh ngi kwah ïarap ïa ki. They become close to us, long they start loving us, we start loving them. And the transaction ba ngi i, the transformation, it's just beautiful. And I think bun ki briew ruh ki dei ban try, ki dei ban wan khmat, wan shakhmat ba if you feed just one single stray dog, the love you get in return, it's immense and it's really beautiful. If you try it, you will know, and it's just a wonderful experience. I think Deepika here is our HR, and this is Arlene, our new member. And I think they've joined our NGO recently. I think they can, ki lah ban ong ïa phi ka experience ba ki ïoh after joining the NGO, after helping more and more strays. A friend of mine right now, he's top four Germany. Peit, long kum boi te ni ïoh thiah, and then i bam, and then peit ma la ïoh thiah mynta. Even with Nerf, he's like, how you still Sakhi biang. Asylum. Nga nga dei ka briew kaba ïeit mrad naduh dang khynnah, naduh dang rit. Tangba ngam tip pat de kumno ban ïarap ïa ki. Hooid, teng teng da ïoh ka lad hangne hangtai nga ïarap. Mar shu join ka PAWS pat de nga ïoh ka lad kaba ïar bha te ban ïarap shuh shuh bun sien ïa ki bun ki miaw lane ki ksew lane kiei kiei. Kawei ka jingeh ba ngi shem, kum nga shimet nga shem, bad nga isynei hi ruh, bad nga kwah hi ruh ban kyrpad ba ki briew ynda ki la ñiah ka kali, ba kin ïa ñiah bha mo, long peit ai lad ïa ki ksew lane ki miaw lane kino kino ki mrad, lada ki cross. Te don kata ka humanity, don kata ka mynsiem khyndiat ba phin ïa sangeh lane phin ïa ai lad ïa ita i miaw lane i ksew i ban ïaid, namar ba ma ki ruh ki tieng hi. Bun sien ngi ïa kynduh kata ka, ngi ïa shem kata ka accident cases. Sngewsih ha ynda la i ba ki ksew kim lah ïaid shuh lane ki khlad noh, ka long kaba sngewsih. Namar lah te ban prevent lane lah ban ïa, mo, ban ïa don kata ka jingïasngewthuh lem ba haba la i ba ïaid ki ksew ki miaw, long sangeh lane ai lad shuwa ïa ki ban ïaid. Kata kawei ka long kaba ktah ha ïa nga, ka ktah jur ha ruh ngan dei i kumto. Te naduh ba la don ha kane ka PAWS, ngi ïoh lad shibun ha ban ïarap ïa ki ksew ki miaw, khamtam ki ksew hi, ki strays, ki ksew surok ma. Bun sien ngi i ruh ba ki briew ynda ki la ïoh kine ki khun ksew barit, ki bret noh. Ki bret. Ki ksew, ki khun ksew kiba ki dang donkam kata ka jingïeit lane ki dang donkam kata ka jingsumar jong ka kmie mo, ba ki bret noh kumta. Kata ruh ka long kaba sngewsih bha, te ngim sngewthuh re ba balei ka long kumne kein. Kata kawei ka jingeh, ka jingkmen ruh ngi ïoh ba ynda ki la jem, ki la koit kita ki mrad, ki ksew ne ki miaw, kata ka jingkmen ka ngi ngim lah batai re. Ngim lah hi ruh ban explain lane ban express ba katno ngi kmen ynda ngi la ïoh ka lad ban ïarap ïa ki ksew ki miaw kein, ynda ngi la ïarap ïa ki. Teng teng hap ïalam ki ksew man ka sngi sha ka veterinary. Man ka sngi ban ai drip, ban ai ïu. Phin da ïohsngew ba ki ïam, ba ki kyrkhat hangto em, ani ka long kaba sngewsih bha namar ba ki shah leh beiñ te, ki shah leh dusman ha ki briew. Sa kawei ruh kaei ba nga kwah hi ruh ban ong ba bun sien kine ki briew ki ïa theh um khluit lane ki ïa theh kiei kiei kiba pynmong ha kine ki ksew ki miaw. Te balei hap leh kumta nga ngam lah sngewthuh te. Kata kawei ka long kaba sngewsih bha namar ba ma ki ruh ki don kata ka jingsngew, kata ka jingpang kum ba ngi long ma ngi. Mo, ki sngewthuh kata ka jingkhriat, kata ka jingpang, kata ka jingthngan kumba long ngi ki briew hi. Te katba lah nga da kyrpad rit hi ruh ba yn nai leh kumta, nai pynshitom re ïa ki mrad. Khlem daw kein, namar phin ïohi ruh ki ksew ki miaw ki ïaid la ka lynti la jong. Hooid, lehse teng teng lada phi ïohi ba ki pyndik, te wad da kiwei ki lad, kiwei ki lynti ban ym pynmong kein ïa ki, mo, namar ba ka long kaba sngewsih ha ynda kum ma ngi ki briew kiba ïeit ha ïa ki mrad ngin da ïohi kumto te ani ka long kaba sngewsih ha kein. Te nga dei na ka PAWS Shillong. Te nga shu kwah ban ong mo ïa ki briew ba ki don teng teng ki briew kiba kin dei i ksew ei kumto ha surok mo. Ki mlien ban kynjat, ki mlien ban bret u maw. Nga shu kwah ban ong ïa ki mo lada ki isih ne kim isih ne, wat ju mlien kein ban kawang ne ban bret maw ïa ki ne ba kin kynjat namar ki ruh ki don jingsngew mo. Ki sngewthuh te ka jingpang ka jong ki ruh. Te nga shu kyrpad ïa ki briew ba kim ju dei ban leh kumto mo. Ka feelings jong ki ruh ka long kumto, kumba ngi ki briew ngi long mo, kum mynta ki ïaid ki ksew ha lynti ei kumto. Te ki leh beiñ ei mo kumto. Teng teng da ki kwah bam ei kumto ruh jaka kin bret noh shaei shaei te ai ïa ki mo, nai bret sha nala ne, nai ai shaei shaei mo, ai ïa ki, katno kin sngewkmen, katno kin ïoh ka jingkoit jingkhiah ïa ki te. Bun ha ki restaurants, ki cafe sha Shillong, bun ha kiba mih thymmai, really trending restaurants and cafe. Long humble request, ki shitom shyieng, ngi ïa tip hi ïa kata, ki shitom shyieng shikit ha por ba ki ïa phong kata ka doh for their good dishes and everything. Da ki tam kitu ki shyieng ha jaka ban bret ïa kitu ha dustbin. It's a really good idea. Thank you, Ma Arlene. Long ban ai ïa ki stray kein, long phin da ai shu buh hangto habar, shu buh da shuwa ban khang ka cafe, shuwa ban khang ka restaurant jong phi, shim kitu ki shyieng, instead of throwing it in the dustbin, shu buh habar restaurant, back doors of your restaurant. Long at least kin ïoh bam ki strays, kin ym ïap thngan. Ba bun ha ki cases ngi shu ïoh ba ki ksew ki ïap, ki ïap na ka daw ka jingthngan because of starvation. Plus mynta dei winters, mynta la khriat bha, ka khriat ha Shillong ruh ka khriat. Long ki ksew ngi ïa synei, ngi da peit da miet, long kim don jaka, kim don jaka rieh, kim don jaka thiah, kim don ki jingthiah ba syaid. Da kim ïoh ruh at least tang da ki ïoh ka bam ruh ki lah ban survive, long ki lah ban neh khyndiat kumto, gives them the ability and the strength to survive in the road. Tangba one more thing, I would like to thank ïa ki briew ba ïa wan ïarap ïa ngi, ym dei, maybe not through us, ba ki ïaleh voluntary, ki ai bam ïa ki stray, kin da ïaid surok, ki dang thied jingbam ïa ki khun. Bun ha ki briew nga shu ïohi kumto, ki dang thied jingbam ïa ki khun ïa kumto, lane ïa lade kumto ki dang thied jingbam, ki pynthied bam ïa ki ksew ruh ba ïa don hangto hajan dukan lane hajan restaurant. Bun ki briew kin da bam kine ki street food, ki shu ai ki ksew te. It's a big thank you. You are doing a great work. Da phi ai tang iwei i ksew ruh, it's a big, big work. You are God to that dog. Te i ksew, he will love you, he, she will love you till the end of his or her life. Ngi la ju file, hooid, ngi shu don ki cases ba ngi la ju file long ïa ki briew ba ïa bam ksew, ki ïa leh beiñ ïa ki ksew la jong ei kumto. Ngi shu ai, ngi shu file ki case, don ki pulit ei ba shu ïarap ïa ngi. But then ka law kam strict re. It's not at all strict, ka law for animal cruelty. Kim ïa don te kato ka, because a murder is a murder. Dei briew ne dei mrad, it's life. Letting go of a life is, ka long kumjuh kein, tangba kam strict re ka law. Da ngi sngewsih ïa kata kein ba law, especially in Shillong ruh, long ngin da leh ong ïa ki briew ruh, ngin da kyrpad long, ngin ong ba ïarap ïa ngi ba ngin leh ïa u tuk. There were some members ba ki dang rit ei kumto, da ki ïa peit ba, oh, ki neighbors jong ki, ki ba sah marjan ïing ki leh kumta kumta ïa ki ksew ki miaw, ki briew ki ong, lei lei, ki dei mrad. Ki dei ban buh kumto hi habar. Lei lei, lei ïa u dom ai jar, lei ïa u da shah kynjat. Tangba ma ki ruh ki don em kata ka jingsngew. They understand love, they understand pain. Te ka government ka dei ban leh kaei kaei kein ïa kata ban pyn, at least ban pyn strict ïa ka rule for animal cruelty. Kata kawei, it's mostly in Shillong, especially staying in Shillong or talk about Shillong, it's not there. Not at all there. Ki briew ta ka daw ki ïa shim sting ha, long kin da pynïap ksew ne, kin ïa kidnap ïa ki ksew, kin ïa die ksew ïa ki briew ba ïa bam ksew ïa ruh em. Long kim tieng te da la shah bat pulit ruh shisien, kin leh biang. Bad la da la shah bat pulit ruh, a day maximum ki la lait. So in that, nothing has been done as yet. Bun ha, bun sien lei ki cases ngi kham ïoh hi re ban file ba ngim ju ïoh, ngim ju don ka evidence. Long ka don kata kawei ka case ruh long ngi bna ba i trai jong itai i ksew hi, ngi ksew la jong ba la tymmen, ba im kwah ri shuh itai i ksew. I khot ïa ki briew, i ong rah noh, bret noh, pynïap noh. Te ki don ki mistri kein hangto, ki ong ïa ngi. Long ki wan sha ngi ki ong ba, oh, itai i briew i la leh kumta kumta ïa ki ksew. Te por ba ngi leit kylli ki ong phi don evidence aïu, phi don proof aïu ba ngi leh. Tang ba kito ki mistri ruh ki khlem kwah ong ei ei, ba ki ong ngi ngi dei briew ba duk. Ngin da ong ei ei, ki dei briew ba riewspah kum ki. Kin beh shnong ïa ngi lane kin beh na ïing ïa ngi. Bun sien ki shu long kumto ba ngim ju ïoh te ban file ka case tang ba ngi shu ai ka warning ïa ki long, we make it a point that da phi leh biang kumne ngin sa wan, ngin sa wan biang, ngin sa wan biang. And ngi ñiew, like, what we do is we take account of the dogs ba ki don kein. Ngi shu shon dur ïa ki ksew, ngi shu peit katno tylli ksew ïa ki don, to keep account, to keep a check kein into that. Ngi kwah ïa kata, ïa kata te ngi kwah ban approach. Ym dei tang ïa sorkar, ïa ki briew ruh long da phi don kata ka jingsngew ba phi kwah ïarap ban ai tang kawei ka jaka ba long bun ki briew shane ruh ki shu don long ki ïing ba ki shu buh, kim ju use, kim ju pyndonkam kein ïa lade kumto. Da ki ai ka jaka ïa ngi tang ka barit ruh. Ym dei ban shu ai beit ïa ngi. Let them be authorized. Let all the NGOs, bun ha ki NGOs ha Shillong, don at least five to seven NGOs ki don ha Shillong. Long baroh ngin ïa pyndonkam lang kein ïa kata ka jaka. Da dei kumto te ngin, it'll be a very good opportunity. So if viewers, if the government, or if you are a dog lover, so da phi kwah ban ïarap, you can contact us, you can contact any other NGO. Long da phi kwah ban ïarap, we'll be really, really grateful to you to give us a shelter for the animals, for the strays. Ngi la ju buh ka number jong ngi ha social media account jong ngi, tang ba bun ki briew ki ïa shim number for unnecessary use, pat long briew kynthei kumto em. Te ngi kham buh shuh ka number, tang ba ngi don, ngi long available ha page. Ngi shait bun ha, on a daily basis, at least 20, 30, 50 messages ngi shait ïoh. Ngim lah ban reply ïa phi hangto hangto. We're really sorry. We're really sorry. We apologize for that. Ba ngim lah ban reply ïa phi hangto hangto. Ngim lah ban answer ïa phi hangto hangto. Tang ba ngi ïaleh. Ngi ïaleh katba ngi lah ba ngin ïa wan shakhmat ban ïarap ïa phi, ban ngi sngewthuh ba phi concern ïa ki ksew, ïa lane ïa i miaw. Kaei kaei ruh. We try our best to be there. Ba ngi ruh ngin wan contact lang ïa phi. Da ki la text ngi ha Instagram, da ki la Instagram lane Facebook, ngi don ka page Paws Shillong. So da ki contact ngi through Instagram, ngi shait ai hangto ka number jong ngi, ngi shait shim number jong ki, te ngi shait ïa pynbeit kein haei long ngi ïa kynduh, te i ksew don haei condition, ngi shait ïalam sha vet, kumto, that goes on.